How are you? Hello, all good, all good. How are you? Good. Where you come from? Didn't remember me? Yes, I remember, but where you come from? Kane Assam la. Khublei ki paralok ba speak video nga na por sha por. Te Bah Tuma. Khublei ki paralok ba speak video nga na por sha por. Te mynta don Nongpoh te nga don ka plan mo. Don ka plan ban leit kai shatei shapoh shaneng. Shaneng te kai ka TVS Ntorq Race XP 125 cc mo. Te ka dei ka scooty ka nang shu dep thied nang shan hi. Nang shan nang shu thied kane ka scooty. Te ka la jaboh ha ba ngi wan kai mynta u sngi bad u Gil. Ash ka jingjaboh da phi la palat hi. Ba kata ka helmet Alpine Star duplicate. Duplicate Alpine Star. Vega dei, dei ka Vega dei. Ana AB family. Ana. Oh, te te AB family mo. The best ni. Te kynduh na. Kumba nang shu ong phi mo, kane ka dei ka helmet kam dei sita ne phi. Ka la scratch ong ba la hap ka helmet. Te ne 46, ka mut dei Valentino Rossi. Por ba ñiah bike nga kane sticker ka dei KTM mo, nga ñiah ka company KTM te nga thoh na KTM. Te kane pat ka brand new helmet. Jong une u paralok jong nga. Kaba la use kane console. Te long katno bnai? Katno bnai la use? Ynda snem. Kane ka Vega kane, kane ka Vega, kane ka dei u Phantu, kane ka mic. Te kumta hi. Te paralok ïa kane ka mic. Te hap use te kane ka mic ban se ba na ka phone ym ïoh bha mo. Kane ka long kane ka sound gain ka long noise ka wan lade. Ka noise ka na side side ym ïoh bha ka sound gain. Te kane ka dei ka TVS Ntorq jong nga mo ba nang shu thied nang shen hi. Te mynta sngi bun ki comments kiba ong nga ban leh review leh ïa kane ka scooty. Te kane ka video ngam ïoh mo ban leh review kane ka TVS Ntorq kane. Te nga sa peit bad na por sha por te sngewbha ruh ïa phi sa ki subscriber mo kiba nang wan thymmai kane ka channel jong nga. Ba peit kane ka video jong nga kane ka por mynta. Te I hope phin, I hope ba baroh mo phin don ka met kaba sait kaba khlaiñ bad. Khublei kyrkhu ïa phi sa, lada phi leh kano kano ka kam mo ba phin ïa poi mo sha kata ka thong kaei ba phi leh. Te I hope ba phin ïa biang mo. Ïa ngin ïa tharai. Kane ka video mynta sngi kaba nga leh ba nga ring mynta ka sngi. Ngam tip kumno ngan poi, ngin ïa ïaid kai sha ka dei, ïaid kai sha shaneng. Sha thaiñ Umsning shaneng mynta. Te peit lada lah ban leit shano mo. Nga batai na por sha por ïa phi. Te lada ngam pat ïoh jingtip, te lada nga la poi hato definition. Hato definition ha jaka ba nga leit ma nga kein. Te ka thumbnail la don lypa, title la don lypa. Te khuslai kata. Te ïa ngin ïa leit shakhmat. Bad khublei shisien sa shisien ïa phi sa ki paralok ba shu peit ka video nga na por sha por. Oi, Waki. Oi. I'm recording. I'm recording. Hello, how are you? Hello, all good, all good. How are you? Good. Where you come from? You didn't remember me? Yes, I remember, but where you come from? Where? Where? 20 miles. Now we'll go to Damsite. Damsite. For riding. Oh, so you are doing walking? Yeah. So, how are you? All good, all good. Actually, I'm now actually I'm uploading in phone, new video. So this how I, now you see, this how I transform the video from GoPro to here in the phone. And then I edit also on the phone. This one is video title? From, this is actually from tuber. Tuber. Tuber video. I don't know. You will see only. I used to see. So it's, yes, I used to see. I used to like, I used to comment also. Oh, thank you, thank you, thank you. So this is the Peliklam. Peliklam? Yeah, Peliklam. Peliklam, tuber. From tuber. I did it already in Jowai, and then I went to Tuber. Oh, now, so right now what you are doing? This one, this shop. What? This shop. Yes, yes, I'm buying water. Water? Yeah, pani. What is the water? Pani? Here, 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 here. Pani, pani only. Um. Um. Yes, yes. So, You're coming here for water? Yes, water and then. Yes, I have, but I drink this one. Yeah, sorry. Te hangne u don u AB family, te ngi dep kynduh, te ka shu kren kai kane ka soi, te ngi leit noh. Mynta. Ïa, ngi leit noh. Biang. Okay, bye. We will meet. Okay, bye. Bye. Te mynta ngi la dep mih nangtu. Ngi sa peit pat shakhmat, ngi ïaid pat shakhmat mo, surok. Long kumno, long kumno. So please do ride safe, paralok baroh, nga kyrpad ïa phi baroh. Ïa phi ñiah safe mo, ñiah sumshit, ñiah. Kali Assam le. Apa lai hon le? Assam le sibuk. Ïa ngi kynduh sha ki subscriber. Ki boi, ki barit. Kiba ai mynsiem mo ïa nga, nga ïoh mynsiem bha na. Ani mare, ani, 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 ani. Nga shu ïoh mynsiem na ki boi ki barit barit. Lada nga i sngewkmen ba ki peit. Ai. Apa bu sarut. Sini lei. Biang kumno? Ato. Nga la ong oi da sngi. Ïa, wi i la ato. Nga la i da leh ngarap. Oh. Ïar shibit ato shibit kai mo. He. Peit bha. Peit bha surok mo. Peit bha surok na i ruh peit ba bun kali bun bike ïoh ngat mo. Mo. Bye bye. To, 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 bye bye. Hap sor da phai na mo. Ngi to dam na. Ngi to dam mo. Ïa ngin peit kai to dam da ni. Oh, dang heh to slap to. Dai pun smer ngin ïa dih sha shong te. Mana do chai? Thank you sha ka sha. Okay. Oi. Ïa dih sha ka sha tu. Pakar ni na. Dah tu. एक मोमो दीजिए। एक मोमो दीजिए। Sabar, slap. Slap, slap, slap. Mynta ki dam, ïa, slap. Hai na, slap, hap, hap, slap. Mynta nang hap da la phai na, leit na. Ïa ka sum peit da Donald Trump. So peit. Ïa slap long chi ïa ma sha chi. Ïa. Aji lut ngi lei. Ngi lei aji lut ngi snow. Pala ma. Te ïa ngin poi shakhmat direct, ngin sa peit, ngin sa ïa kren sa ïa mo. Sa ïa sa peit shakhmat. Nolok. Abu peit oblak sa slap te leh ma. Oh. Hello, nga poi shane biang da? Nga poi shane da? Nang wei lap da mana? Ni rumah? Oh, tu wei lap. Ni mo? Mana mo? Sini lagi. mynta jong ïa ko. Samla mane ma sa ïa practice ei mo bro. Te ki don kine ki subscriber kine bro. Te wei. Nampak. Bro. Ai, 60 de, oi. Bro. Te kine ki dei ki subscriber mo. Bamna, bamna. Ong la thied scooty nga na juan sha sene ong la. Wan bike mynta. Sa thied ka bike. Ïa ka bike. Wan thied scooty de, die bike. Te pynkut na ka video nga mo. Sa ïalap pat next vlog. Let's go.